Kublai phi baru kini gilong ki kubor bam takasngi. Umantri ka sarkar preng ubakmi ek health and family welfare ujagat prakash JP Nadda ne kasngi ula play pat ba ek ARHI hospital kabdan ha 11 mile Jorabat Ri-Bhoi district. Ha ka jingdan langi mentri sarkar ki officer ki riu pat ba. Ka ARHI hospital kadi ko hospital multi super speciality tertiary care bar kabalatai da ka jingthmu ban ai jing shakri sumar ka bapaka bar ka bakarpang ya ki pai ba jong Meghalaya bar ka than chate lammi ngi ka hospital ka dan bun jat ki benta sumar kan thup ya ka cardiology oncology neurology orthopedics emergency and trauma care bar ki jing shakri sumar ki bakar kum ki jukstan menta मंत्री का सरकार जिला मेघालय बट MLA का पंथर उमखरा constituency बा एलहेंग उबरे उछमन जों का ARHI hospital उलापन पाव का जिंग स्मोकमन हलोर का नेका जिंगयो बन प्ले ये का नेका hospital का बथमाय उलोंग बा का थोंग का लोंग बन वनरा ये की जिंग शक्री सुमार की बप्पा का खमदडन कामशु ये की नोंगपंग बने जिला आसाम ने शकीवी पार की जका बन वाट जिंग सुमार JP Nadda ula ai jingero ega jing prashang jung ka kinhon ka bapnya ya ka ARHI hospital bad ula ong ba ki jing tei kum kine kin tiu ya ka kot ka khya ba ka jingerap sumar jongi pat ba ha ka than ka ARHI hospital ka dan Jorabat Glasdang ru ban ai bun jat ki jing shakri sumar pat ba bad kala long ka weine ki chaka sumar ki ba he ha ka than Ri-Bhoi ban Meghalaya